To ha kane ka sngi ngi don ïa kaban ainguh biang ïa U Trai ba u pynlah ïa nga biang ïa kaba ngan wan sha phi lyngba kane ka voice message kaba 410. Lada ngam bakla, ka voice message kaba 411. Bad sa shisien pat nga kwah ïa kaba ngan pynkynmaw biang ïa phi ïa kato ka jingshakri ka jong ngi kaba ngi dap mynta 5 snem, ïa kaba ngin ainguh ïa U Blei ha kane ka 22, 23, 24 tarik jong une u bnai July mynta. Te namar ba ngi la jan ka por, ngi shu kwah ban pynkynmaw biang ïa phi ba phin sngewbha ban pyllait por ha kine ki tarik. 22 tarik ha ka por 6 baje, 23, 6 baje, 24 tarik ha ka por 11 baje bad ha ka por 4 baje janmiet. Ïa kane ka jingïaseng ngi pynkhreh na ka daw ba ngi kwah ïa kaban ainguh ïa U Blei. Bad ngi kwah ruh ïa kaba ngin ïalap ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist kham bun kham heh. Bad ngi khmih lynti ba shibun ki briew kin wan. Ngi ngeit ruh ba U Blei un kyrkhu ïa ki briew baroh. Ngi da khmih lynti ruh ba ngin ïakynduh bad phi ha kane ka jingïaseng. Bad nga shu ïarap ban batai ïa phi khnang ba phin suk. Phi lah phin wan biang shato sha lum, Jaiaw Lum Batimon. Lada phi wan na Jaiaw, lada phi wan na Mawlai, lada phi wan na Mawlai na Wah Umkhrah, phi kiew beit ïa katu kaba kiew sha Jaiaw na Seng Khasi. Tang hangtei hapoh Seng Khasi School hangto phi lah lap ïa ka jaka. Lada phi wan na Jaiaw pat, phi lah phin hiar beit na Jaiaw ban leit sha Seng Khasi. Te phi tang shu poi sha Seng Khasi School phi lah lap ïa ka. Tang kata kam dei kaba eh ba phin lap ïa kane ka jaka. Te ngi khot sngewbha ïa phi, ngi kyrpad ba phin pyllait por. Namar ka jingdon lang jong phi, kiba ju sngap, kiba ju pynleit jingmut, kiba ju shahshkor ïa kane ka jinghikai ka jong ngi ruh, ka long ka jingkmen ba ngin ïohi ïa phi. Bad ba ngin ïoh ban ïakynduh lang bad phi ha kine ki sngi. Te ngi duwai ba U Blei un don ryngkat lem bad ngi ha kine ki sngi. Bad nga kyrpad ruh ïa phi ba phin ïa kynmaw lem ïa nga ha ka jingduwai man la ka sngi. Te ha kane ka por nga don ïa kaban ai biang ïa kane ka jinghikai kaba nga dang sahteng, kaba nga hikai shaphang kane ka jinghikai ka jong U Jisu halor jong u lum. Ka dei ka jinghikai kaba kham jrong kham jylliew. Te nga kwah ba ngan ïaid ter ter ïa kane ka jinghikai, na kata ka daw nga ngeit phin ym thait ban ïai sngap ïa ka. Namar nga la kren la bun bha naduh ka dkhot kaba 3 jong ka lynnong kaba 5 jong Mathaios. Nga la hikai katu ka ktien ba ong suk kiba duk ha ka mynsiem, suk kiba sngewsih, suk kiba jemnud, suk kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, suk kiba isynei, suk kiba khuid ïa ka dohnud, suk kiba pynïasuk, suk kiba ïoh pynshitom na ka bynta ka hok, suk ruh kiba shah kren beiñ. Nangta mynta ka sngi nga kwah ngan hikai ïa phi kane ka ktien kaba U Jisu u ong, phi, phi long ka mluh ka pyrthei. Te lada kata ka mluh ka la kylla blad, da ei yn pynbha pat ïa ka? Naduh kata ym donkam shuh ïa ka, hynrei tang ban bret noh shabar bad ban ïuh ïa ka hapoh ki kjat jong ki briew. Te nga kwah ba ngan kren ïa kane, wat la nga la ju hikai ïa kane, lada ngam bakla ha ki voice message kiba mynshuwa, nga la kren ïa kane ka mluh. Hynrei namar ba nga ïaid lynti na kane ka jinghikai kaba U Jisu u hikai halor lum, ngam lah ba ngan ïaid kiar ïa kane ka jinghikai, wat la ngan hikai ïa kane mynta ka sngi, hooid. Ngan hikai ka tang ha ki lai tylli ki nongrim. Bad ngan ym pynjrong palat ïa ka. Hynrei nga shim ïa kine ki lai tylli ki nongrim na kane kaba U Jisu u kren ha ka lynnong kaba 5 jong Mathaios, dkhot ba 13. Ka dei kaei kaei kaba jrong kaba sngewtynnat ha ka jingshisha. Phi, da phi pule bha ïa kane ka dkhot, U Jisu u ong ïa ki synran, u kren ïa ki synran. Kwah phin sngap bha ïa kata, u Jisu u kren sha ki synran. Kane ka ktien u khlem kren na ka bynta ki briew ki bym tip ïa u Jisu Khrist. Ong noh u kren na ka bynta ki Khristan kiba shisha haduh kine ki sngi. Kita kiba la shem ïa ka jingpynim, kita kiba la jied ban bud ïa u Jisu Khrist, wat la ki hap ban siew ïa ka dor kaba rem. Kita kiba la rai ïa ka ban ïehnoh ïa ka jinglong barim, bad kiba la ïoh mad ïa ka jingpynim bakhraw bad ïa ka jingim kaba thymmai lyngba ka jingkha arsien kaba na u Mynsiem Bakhuid. U Jisu haba u kren ïa kane, u kren sha ki synran. Bad haba u kren sha ki synran, u buh ïa ki ha ka jaka kaba donkam bha. U ong, phi long ka mluh ka pyrthei. Ka dei ka ktien kaba khraw, kaba kit jingmut, kaba pynlong ïa ki synran ba kin hap ban pyrkhat ba ngan shu ong noh kumne. Ha ka jingsngewthuh jong ngi haba ngi pule ïa ka Baibl, ki synran ki jong u Jisu ki dei, ki bym dei ki briew kiba da donkam eh ha ka society. Lah ban ong kumta. Tang khyndiat eh ki dei ki briew kiba donkam ha ka imlang sahlang. Hynrei da phi peit bha ïa ki synran hi, kham bun ki dei ki riew paidbah. Kim da dei eh kita kiba da donkam ha ka imlang sahlang ha kito ki por. Bad haba u Jisu u jied ïa kine ki synran, ynda u la poi hangne halor jong u lum, u rah ïa ka jingsngewthuh jong ki synran ba ki dei ban sngewthuh haba u la jied ïa ki, ba kin ym pyrkhat ba kumba ka pyrthei ka ïohi ïa ki, ba ki long ordinary lane ki long riew paidbah, riew madan. Haba u ong, phi, phi long ka mluh ka pyrthei, u rah ïa ka standard jong ka jinglong jong ki, na ka jinglong ordinary, na ka jinglong riew paidbah, sha ka jaka kaba ki sngewthuh ba ki dei ki briew kiba donkam tam ha ka imlang sahlang. U ong, syndon phi, phi long ka mluh ka pyrthei. Ha ka ktien kaba kit jingmut shibun. U khlem ong phi, phi long ka mluh jong ka ïing. U khlem ong phi, phi long ka mluh jong ka balang. U khlem ong kumta. U ong syndon ïa ki synran, phi long ka mluh jong ka pyrthei. Phi, lada phi peit bha ïa kane ka ktien, ka i kumba ka long ka prophecy ruh, ka long prophetic lane ka jingïathuhlypa ïa ka jingim jong ki synran. Namar haduh mynta ka sngi, ka Balang Khristan ka la par kylleng ka pyrthei dei na kine ki synran. Ki la long ka mluh kaba khlem kylla blad. Ki da long shisha ki briew kiba da wanrah ïa kata ka, mo, kiba da long shisha ka jingkordor ïa ka gospel ïa u Jisu Khrist ha ka pyrthei baroh kawei. Ka don ka jingmut kaba khraw bha. Nga kwah phin pynïar ïa lade ha kane ka por katba phi dang sngap. Wat ju ïohi ïa lade ba phi dei ki briew ki bym long, ki bym donkam. Don ki briew ba peit ïa lade da ka jingïohi briew lane da ka jingïohi jong kiwei. U Jisu u khlem peit sha ki synran da ka jingïohi ki briew. U peit sha ki synran katkum ka jingkhot ka jong U Blei kaba u la buh ïa ki. U ong ïa ki, phi, phi long ka mluh ka pyrthei. Ngan kren tang ha ki lai bynta, lai tylli ki nongrim ïa kane ka ktien kaba ong U Jisu, Phi long ka mluh ka pyrthei. Kaba nyngkong eh, kaba ngan pyni ïa phi hangne ka dei, ka mluh, wat la ka dei kaba tad dor, hynrei ka don ka value kaba khraw, ka long valuable. Kaba mut u Jisu haba u kren sha ki synran, u kwah pyni ïa ki ba ki long valuable, ki don ka value, ka dor kaba rem. Ong noh da kiwei ki kyntien, ki long important, ki dei kiba donkam ha ka pyrthei haduh kine ki sngi. Phi, lada phi sngewthuh ïa kata ka jingim, kan ïarap katta katta ïa ka jingim jong phi. Phi, ka mluh ka dei kaba don ka value hapoh jong ka. Wat la ka dor jong ka, ka price jong ka, ka dei kaba tad, katba ka value jong ka, ka dor jong ka pat ka dei kaba rem. Ka dei kaba donkam tam. Lada nga shu kren beit ïa ka mluh wat ha ka jingim jong ngi ruh, lehse ngan ym da kren detail eh namar ngi la ju kren ïa kane. Ym long haduh mynta kine ki sngi lada ym don mluh hi, ym long. Ka mluh ka donkam ha kiei kiei baroh. La ka long ha ka bam ka dih, ka dei kawei na kiba donkam tam. Lah ban ong noh ki jingkhawai baroh kin pulam lut. Baroh ka taste jong ka, mo, kan duh lut. Lada kam don kane ka mluh, ka mluh ka long valuable, ka don ka value bakhraw, ka dor kaba rem. Nga kren ïa kane na ka bynta jong phi namar nga la ong ïa phi ngan wanrah tang lai tylli ki nongrim. Kaba nyngkong eh, lada phi sngewthuh ba u Jisu u kren ïa kane sha ki synran, u rah ïa ka standard jong ki sha kata ka jinglong kordor kaba ki don. Nga kwah ba phin tip ba u Jisu u kren sha nga bad sha phi ruh. Ma nga bad ma phi mynta ngi don ha kane ka pyrthei, ki synran kim don shuh. Hynrei ngi don ma ngi mynta. Bad haba ngi la shem ïa ka jingpynim, ngi la mad ïa ka ktien ka jong U Blei. U Blei u la pynkylla ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi dei ki bym don dor, ngi dei kiba pop, ki bym don jingkyrmen. Hynrei u la ïap na ka bynta jong nga bad jong phi. Bad haba ngi shem ïa ka jingpynim kaba lyngba u Jisu Khrist, ngi kylla long ki briew kiba donkam tam ha ki khmat ki jong U Blei. Lada phi sngewthuh ïa kane ka ktien ba u Jisu ym dei tang ba u kren ïa ki synran, u kren ïa ngi ruh, kan pynlong ïa phi ba ka jingim jong phi kan dei kaba phin ym ñiewbeiñ da lade lade. Don na pdeng jong phi katba nga dang kren hangne, da phi ïohi ba ym don ba peit sha phi, ki briew ki ñiewbeiñ ïa phi, phi sngew kumba phi sah marwei, phi shah kyntait, phim sngew long ei ei. Nga duwai ba kane ka ktien kan ïarap ïa phi mynta ka sngi. Ïohsngew ha ka dohnud jong phi kane ka ktien ba u Jisu u kren, u ong, phi, phi long ka mluh jong ka pyrthei. Tip ïa kata ka jingim jong phi ba phin ym poi sha ka jaka kaba phin ñiewbeiñ ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim jong phi. Nai peit jingeh palat. Shu tip ïa lade phi don ka value. Lada phi ïakynduh jingeh haba phi shakri ïa U Blei, ka dei ba phi don ka dor kaba rem. Soitan u leh ïa ka ban pynlong ïa phi ba phin ym ïohi ïa kata. Ba phin ïohi beit tang ïa ka jingeh. Ba phin ïohi beit tang ïa kata ka jingbymlah bad ka jingbymnang bad ka jingbymbiang. Ba phin ïohi beit tang ïa kata ka jingtlot jong phi. Bad dei na kata ka daw nga kwah ha kane ka por ba phin ïoh bha ïa kane ka ktien. Ba phi don ka dor. Wat ñiewbeiñ ïa lade. U David u sngewthuh ïa kane ba u kren ïa ki Salm barabor. Briew long aïu ba me wan khmih ïa u? Me pynlong ïa u kham poh khyndiat ban ïa U Blei. U briew u dei bakhraw, U Blei u la jied ïa ngi. Khamtam lei lei ba ngi la ïoh ïa u Jisu Khrist. Ngi long kiba donkam tam ha kane ka pyrthei. Kata kan ïarap ïa phi ba phin ym shah ba u Soitan bad ki briew kin pynhiar dor ïa ka jingim jong phi. Lada phi tip phi don ka value, phin im ruh kumta. Phin ïaid ha kane ka pyrthei, phin im ka jingim kaba pyndonburom ïa U Blei. Namar phi tip ba phi don ka dor. Sha nga ong phi wat leit sarong ïa kata ka jinglong barim jong phi. Wat la phi nang phi stad, wat la phi don ka spah ka phew, wat la phi biang ka background jong phi. Kynmaw kata kam don dor, hynrei naduh ba ngi shem ïa U Jisu Khrist, ngi kylla long ka mluh jong ka pyrthei. Shibun ki briew kiba don ka jingnang jingstad, kiba don ka burom ka bor, pisa. Hynrei kiba kylla long pynban ka jingjynjar ïa kiwei. Kiba kylla long pynban ka jingbud nam. Kiba khlem sngewthuh ïa la ka jong ka dor kaba ki don. Ka mih ka corruption, ka mih ka jingïapait ïapra na ki briew kiba i kumba ka pyrthei ka burom. Hynrei kynmaw kane ka ktien ba U Jisu u kren, ka kren ïa nga bad ïa phi kiba la mad ïa U Jisu Khrist. Ba ngi dei ban sngewthuh ïa la ka jong ka dor kaba U Blei u la pynlong. Ba ngin ym pynhiar dor ïa la ka jong ka jingim da kiei kiei kiba ngi leh. Ba ngin ym leit ïa ka ban leh kiei kiei kiba pynjah burom ïa U Trai. Haba U Jisu u la ïap bad ngi don ka value tang namar ba u la ïap bad u la mihpat. U la wad ïa ngi bad u la thied ïa ngi da ka snam ka jong u. Bad ngi dei ka mluh jong ka pyrthei, ngi don ka dor kaba rem. Ta ka dei kaba nyngkong. Kaba ar. Nga la ong ïa phi ngan ym shong slem. Kaba ar kaba nga kren ka dei, haba U Jisu u ong, phi, phi long ka mluh ka pyrthei. Phi dei phin tip ba ka mluh barabor, kynmaw nga kren ïa kane ha ka rukom jong ka mluh. Ka mluh ka dei kaba tad dor, hynrei ka don ka dor kaba rem. Ngeit phi la sngewthuh ïa ka. Kaba ar. Phi lah phin ñiewbeiñ ïa ka mluh, hynrei ka mluh ka dei kawei na ki jingbuh ki jong U Blei, kaba ïada ïa kiwei pat na ka jingpyut bad na ka jingsniew. La pyndonkam kumta. Ha kine ki por ba U Jisu u kren ïa kane, ym pat don refrigerator, ym pat don satia kino kino ki kynja machine kiba lah ban ïada ïa ki, ïa ka doh, ïa ki jhur, ïa ki soh ki pai, ba kin ym pyut. Dei tang da ka mluh ba lah ban ïada ïa ki. Ka dei ka preservative. Ka dei kaba U Blei u la buh, ka long kum ka dawai kaba ïada ïa ka jingsniew, ïa ka jingpyut. Ka dei kaba jrong kane ka jinghikai. Phi tip, ki briew kiba la shakri ïa U Blei, ma nga bad ma phi, ngi dei ma ngi kiba lah ban preserve ïa kane ka society. Ngi dei ma ngi ba lah ban ïada ïa ka jingpyut jong ka imlang sahlang. Kane ka pyrthei ka la nang ïaid na ka jingjot sha ka jingjot, na ka jingpyut sha ka jingpyut. Bad kane ka pyrthei ka la nang sniew dur, ka la sma iwtung, nga nang ong. Bad kynmaw U Jisu haba u ong, ngi long ka mluh jong ka pyrthei, u don ka jingïohi ba lada ngim don ma ngi, kane ka pyrthei kan pyut, kan duh, kan jot syndon. Nga kwah ïa kata ba kan da rung ha ka dohnud jong phi. Phi hap ban sngewthuh bha ïa kata, ba kane ka pyrthei kan jot lada ngim don ma ngi. Lada ym don ki briew kiba shakri ïa U Blei, kane ka pyrthei ka la jot, ka la kut, ka la pyut kane ka pyrthei. Ka jinglong jong ki briew, ka imlang sahlang, ka akor ka burom, ka la hiar lut baroh. Lada phi peit ha kane ka generation ka jong ngi kaba mynta, ym don shuh ki briew kiban don burom, ym don uba pyrkhat ïa kiwei. U briew um lehraiñ. Ki briew kim lehraiñ. Lada phi peit bha hapoh ka imlang sahlang jong ngi, ha ka liang ka synshar khadar, ym don ba lehraiñ. Ngim lehraiñ. Ka jinglehrain ka la duh, ka jingïatiplem ka la ïap. Ngim salia lada ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka poi ha ka jingjot, tang ba ngi biang ïa lade. Ngi la poi ha ka jaka kaba ka pyrthei ka la jot. Ka ri Khasi bad Jaiñtia jong ngi ka la poi ha ka jaka kaba i duh jingkyrmen. Ngan ong ïa phi, ka la duh jingkyrmen lypa. Ka la jan kane ka election, kin sa mih biang ki briew kiban wan pyrta ïa phi kata ka ïeit ri. Hynrei tip lypa ba kane ka ri Khasi Jaiñtia mynta ka state Meghalaya jong ngi ka la don hapoh ka sienjam, ka la tur sha kata ka tymmen jong ka jingjot syndet. Bad nga ïohi kane ka ri ka jong ngi ka la poi hangta, ym don lynti shuh. Lada phin peit hi na ka liang ka synshar khadar la kut, ym don lad shuh. Phi ïohi ka jingïeng pyrshah jong ki nonghikai. Phi ïohi ka jingdawa bad ka jingdemand bad ka jinglong jong ka pyrthei. Ka la kulmar, phi ïohi ka electricity, phi peit ïa ka rukom long jong kane ka pyrthei, ka um ka wah, kam biang shuh, ka kam ka jam ka la duna, ym don ei ei shuh, ka la kulmar kane ka pyrthei. Namar ki don ki briew kiba ka jingïatiplem jong ki ka la ïap. Bad kane ka pyrthei ka la pyut plak. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ba U Jisu u kren ïa ngi, u ong phi, phi long ka mluh. Phi tip dei tang ma ngi kiba lah ban preserve ïa kane ka jingjot bad ïa kane ka jingpyut plak. Ngan la pyni phi na ka Baibl. Ha ka por jong ka Sodom, ka la poi ka por kaba kumne. Ka jingsniew, ka jingthala, ka jingsniew jong ki briew. U Blei u ong ban thang ïa ka da ka ding. Phi kynmaw ïa u Abraham ha ka lynnong kaba 18 Genesis. Kumno ba u ïeng ban ïasaid. Ha ka jingshisha, U Blei u la ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong u Abraham. Ha ka jingshisha u Lot u la dei ban long u nongïada ïa ka Sodom. Hynrei namar ba u Lot u khlem lah ban wanrah ïa ki bangeit wat tang 10 ngut ruh, U Blei u sei noh ïa u Lot ba la thang ïa ka Sodom. Haba ym don mluh shuh, ka pyut lut baroh. Kata ka dei ka ktien. Weng ïa u Lot. Weng ïa ki briew kiba la tip ïa U Blei. Ka pyut lut, ka jot lut baroh. Nga duwai ba U Blei un plie ki khmat jong phi mynta ka sngi. Da phi pule kitab Esekiel lynnong ba 22, ka dkhot kaba 30 bad kaba 31. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumta shai kdar. U Blei u da pyni shai kdar ba ka jingïada ïa ka pyrthei hi kam dei da ki politician, wat leit sngew ïa nga kren eh ïa kata. Kam dei da ki briew pyrthei, ym dei mano mano ba lah ban ïada ïa kane ka ri ka jong ngi. Nga kren shai kata. Ka don ruh ka jingbym sngewsuk bad ka jingbym sngewtynnat ha ka jingmut jong nga. Ynda nga peit ïa ka rukom long ha kane ka ri bad ka jaitbynriew. Kynmaw, ngim shu rieh ha kyndong kum ki briew jong U Blei. Ngi don ka jingkitkhlieh kaba khmat bha ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ngan ong ïa phi nangne katkum kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga sngewthuh, ba une U Blei u dei U Blei jong ka jingbishar. Man la ka teng ha ka Baibl u mut ban bishar ïa ka pyrthei, hynrei ki don ki briew kiba long ka mluh, kiba preserve ïa kane ka pyrthei na ka jingbitar ka jong U Blei. Phi pule kitab Esekiel lynnong ba 22, ka dkhot kaba 30, ka ong: Nga la wad ïa u briew na pdeng jong ki uban pynïeng ïa ka jingker bad uban ïeng ïa ka jingpra ha khmat jong nga na ka bynta ka ri ba ngan ym pynjot ïa ka, hynrei ngam shem satia. Wat ha kane ka por jong u Esekiel, U Blei u ong, nga khlem shem ïa ki briew kiba long mluh, kiba lah ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. U ong nga khlem shem. Phi pule u ong, namar kata, dkhot ba 31 ka ong, namar kata nga la theh noh ïa la ka jingbitar halor jong ki, nga la thang duh ïa ki da ka ding ka jingbitar jong nga, nga la wallam ïa ki lynti jong ki halor ki khlieh jong ki hi, ong U Trai uba U Blei. Phi, lada ym don shuh ki briew kiba ïasaid, kiba duwai, kiba ngeit, kan wan beit ka jingbitar jong U Blei. Wat leit tieng eh ïa u Soitan, kaba nga i ma ka dei ha ki kti ki jong U Blei. Bad kane ka pyrthei ka la poi ha ka jaka kaba ka jingbitar jong U Blei ka la jan hiar biang. Blei u wad ïa nga bad ïa phi kiba long ka mluh ba ngin ïeng ha ka jaka kaba pra, bad ba ngin ïeng ha ka jaka kaba suda, ïa kaban ïeng khmat jong U Trai kum u Abraham ban ïasaid. Lada ngi duwai ma ngi, U Blei u dang don ka lynti. Nga la ju ïohi wat ha ka rta jong nga ba ka ri jong ngi ka la jan shah tlep ha kiba bun kiei kiei. Hynrei nga ïohi ïa ka kti ka jong U Blei ha lyndet. Bad ym don mano mano ba lah ban ïoh credit ïa kata. Ym don mano mano ban ïoh burom hangta. Nga ïohi haba kiba ngeit hi ki phai sha U Blei, haba ki kylla kaba mut bad haba ki ïeng khmat jong U Trai ban ïa ban duwai, nga ïohi U Blei u pynkylla ïa ka jingbitar ka jong u. Nga ïohi la katno snem shuh ki la jia ki jingjia kiba sniew ka ri ka jong ngi. Phi ïohi ka jingmih noh jong kito ka jingleh noh kaba jur, ka jingpynïap kaba shyrkhei ïa ka ri ka jong ngi. Wat leit ai burom ïa ka sorkar, nai ai burom ïa no. Phim tip haduh katno ba ki briew jong ngi ki duwai. Bad dei ka jingduwai jong ki la pynduh bad la preserve ïa ki briew na ka jingjot. Lada ngan shu pyni ïa phi, lada phin pule bha ïa ka kitab Amos, phin lap ha ka kitab Amos, U Blei u la mut ban pynjot ïa ka jaitbynriew Israel arsien. U la mut ban pynjot ïa ka jaitbynriew Israel arsien. Ha baroh ar kine ki por ba U Blei u mut pynjot, u Amos u ïeng bad u pyrta sha U Blei ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Bad U Blei u sangeh ïa ka jingbitar ka jong u. U Amos u la long ka mluh ïa ka jaitbynriew Israel. Te ngin ïa pule khyndiat ïa kane. Ngin ïa pule na kane ka Baibl, u Amos, u dei u briew bakhraw. Peit, ngan pule na ka lynnong kaba 7, na ka dkhot kaba nyngkong, kaba ar. Kumne U Trai U Blei u la pyni ïa nga. Te ha khmih, u pynmih ïa ki puit ha kaba sdang ka jingkhie lung u lang khatduh. Te ha khmih, ka la long u lang khatduh hadien ka jingot phlang u syiem. Te haba la lah bam ïa u phlang jong ka khyndew, na kumta nga la ong, A Trai U Blei, to map. Nga kyrpad ïa me, kumno u Jakob un ïeng, naba u long uba rit. Phi pule kumne, wat shu pyrkhat ba kane ba phin shu pule. Une u puit uba U Blei u pynmih, ka dei ka jingbishar ka jong U Blei ïa kane ka jaitbynriew. Bad ka jaitbynriew Israel ka la hap ha ka jingbishar ka jong U Blei. Phin da pule na shakhmat jong ka lynnong kaba 6, U Blei u la kren, u ong, kordit ïa kita kiba shong suk ha Seion. U la kren ïa ki briew kita kiba thiah ha ki bniat hati. U la kren shibun ïa ka jingbitar ka jong U Blei ha kane ka kitab Amos. Hynrei phi pule ïa u Amos ha ka lynnong kaba 7, ha ka dkhot kaba 2. Nga kwah ba ngin sngewthuh ïa kane ka ktien. Haba ki la lah bam ïa u phlang jong ka khyndew, ynda kumta nga la ong. Peit, u Amos u ong kumno, u ong, ynda kumta nga la ong, A Trai U Blei, to map, nga kyrpad ïa me, kumno u Jakob un ïeng. Ha kiwei ki kyntien, kumno ka jaitbynriew Israel ka lah ban ïeng. Naba u Jakob u long uba rit. Ha kiwei ki kyntien, naba u long uba tlot. U ïasaid na ka bynta ka jaitbynriew Israel. Ong, Trai, ïa nga duwai. Peit sha ka jaitbynriew jong ngi, wat leit peit kum kaba khlaiñ. Ka dei kaba tlot. Kam lah ïeng lada men ai ka jingbishar ka jong me. U duwai ïa ka jingisynei ka jong U Blei. Bad ka dkhot kaba 3 ka ong, U Trai u la kylla kaba mut shaphang kane. Kan ym long keiñ, ong U Trai. Man la ka por ba ka jaitbynriew Israel ka la dei ban hap ha ka jingbitar ka jong ki nongshun bad ha ka jingbitar ka jong U Blei. Ki don ki briew kiba long ka mluh, kiba la ïeng. Bad nga duwai ba mynta ka sngi lyngba kane ka jingkren jong nga, to ngin shakri ïa U Blei. To ngin tip ba ngin ym ñiewbeiñ ïa lade. To ngin tip ïa kane ka jingdon kaba ngi don, ba ngi dei ma ngi kiba don ka jingkitkhlieh. Shim ïa kane ka kabu ba ngan kren sha phi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi. Phi ïohi ne em ïa ka jinglong jingman jong ka synshar khadar ha ka ri ka jong ngi? Ka jinglong jingman ha ka jingïamih jong ki seng bhalang kiba bun. Phi ïohi sa tang katto katne bnai mynta ngin ïoh ïa ki election. Bad phi ïohi ne em ba ngi don ha ka jaka kaba eh? Nga lah ban ong kane ka election mynta ka long kaba kham donkam ban ïa kiwei pat ki election. Namar ka dei ka por kaba ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia jong ngi kan shah suppress ha kiba bun kiwei pat ki briew. Hynrei lada dang don ka mluh, ki briew kiba shisha, kiba ïeng ban duwai na ka bynta kane ka election, na ka bynta ban jied ïa ki nongmihkhmat, nga nud ban ong U Blei un dang ïada biang sa shisien ïa ka ri jong ngi. Lym kumta, ngi tlot palat, ngi rit palat. U Amos hangne u duwai u ong, kumno u Jakob un ïeng naba u long uba rit? Phin pule bha ha ka ktien English ka ong, he was too weak. Tlot than. Ngi ruh ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia ngi rit than. State Meghalaya jong ngi dei ba rit than hapoh ka ri India. Lada ym dei da U Blei bad da ki briew jong u, wat leit kyrmen nangno nangno ruh, wat leit ai burom sha ki nongïalam ha ka synshar khadar. Dei U Blei uba wad ïa ki briew kiba ïeng ha ka jaka kaba bra. Nga kren ïa kane da ka jingkitkhlieh. Haba nga peit ïa ki khynnah rit bad ki khynnah samla kiba dang heh, sngewsynei ïa ki. Ma ki im ha ka pyrthei kaba suk, kim shym tip ba kaba wan sa wan ka dei kaba eh. Bad ynda ka wan kaba eh, haba ki la mlien haba suk, kan dei ka dujok ïa ki, kin kordit. Bad balei ngim ïohi lypa ïa kata? Balei ki nongïalam jong ngi kim ïohi lypa ïa kata? Balei ngim kyndit bynriew ban duwai ban ong, Trai, ai ngin ïoh ka ri ka jaitbynriew kaba wad ïa U Blei? Ngin duwai ba kan don ka jingtrei ka jong U Blei ïa kane ka snem 2022 haduh snem 2023. Lyngba kine ki jingkren, lyngba ki jinghikai, lyngba ki jingduwai, ka ri jong ngi, U Blei un ym shah ba ka jingbishar kan wan. Un ym shah ruh ba kan shah tyllep ha kiwei pat ki bor kiba kham halor. Nga la ong ïa phi, kane ka ktien ba ong U Jisu, phi phi long ka mluh ka pyrthei. Ka don shibun kiei kiei nga kren kham halor ha kane ka por. Kaba nyngkong, ngi don ka value. Kaba ar, ngi dei ka preservative. Ngi don ka dor bad ngi dei ka dawai pynneh pynsah, dawai ïada ïa ka jingpyut jong kane ka pyrthei. Bad kaba khatduh, kaba ngan pyni na kane ka ktien kaba U Jisu u ong, phi phi long ka mluh. Ngan pyni ïa phi kane. Ka mluh ka don ka flavor, ka taste hapoh jong ka. U Jisu u la long ka mluh. Marwei u wan sha kane ka pyrthei u ïap haduh mynta ka sngi. Ka flavor, ka jingïohi, ka jingmad, ka taste, mo, kata ka jingmad ka dang don haduh mynta ka sngi. Lada ym dei ba u Jisu u dang don kane ka flavor, ngan hut ban ong ïa ngi ruh kiba ngeit ka la kut. Sngewtynnat ba ngi dei ki bym don dor, ki bym don satia, bym don taste shuh ka jingim. Hynrei u Jisu u la pynlong ngi ba ngin don taste. Flavor phi ka dei ba donkam. U Jisu u ong ïa ngi, phi long ka mluh jong ka pyrthei. Nga ïohi ba u Jisu u pyni ka nuksa ba u la long ka taste, ka jingmad ïa kito kiba la kthang, ïa kito kiba la blad, ngan bud da kata ka ktien, ïa kito kiba la blad ka jingim, kiba ka jingim jong ki ka la jot, kam don jingkyrmen shuh. Ynda haba ki shem Jisu, ki don biang ka flavor, ki don biang ka taste, don biang ka jingmad. Phin pule ïa u Jisu phin lap kumta beit. Nga dang shu dep kren na ka gospel jong Mathaios lynnong ba 5. Kumno ba u Jisu u leit wad ïa uba shong ksuid ha Gadara, ha lum jingtep. Bad da ka jingwan jong u, uto u briew u don biang ka flavor. Nga ïohi ba u Jisu ha ka gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 4, shong hapoh kato ka pukri um ka jong u Jakob, phah ïa ka synran jong u ban leit thied jingbam sha ki shnong. U tip ba kan sa wan ka kynthei kaba klim, kaba don san ngut ki tnga. Bad ynda ba u ap ïa ka, ynda ka wan u ïakren bad ka, ka kylla long ka flavor ïa ka Samaria baroh kawei. Ka don taste biang. Ka briew kaba thala, ka briew kaba bym long. Hynrei ynda ka ïakynduh ïa u Jisu, u Jisu u pynkylla ïa ka jingim jong ka sha ka jingim kaba donkam, kaba mut ka don biang ka flavor. Nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi, kata ka dei ka ktien. Jisu u ong, phi long ka mluh ka pyrthei. Balei phim long ka mluh ha ïing sem, ki khun ki kti, ha ka lok, ha ki kmie ki kpa, ha ki men ki para, ha ki marjan marpa, ha ki bahaïing bahasem? Nga sa ong ïa kine ki ktien, ym nai klet ïa kata. Dei ma ngi ban long ka jingsuk, ban long ka jingkyrmen ha ïing sem. Ngi don ka flavor, ynda ngi wan ma ngi, ka dei ban don ka jingkyrmen. Wat leit long ka jingwit, wat leit long ka jingjynjar, wat leit sngewtynnat ba phin long ka problem. Wat leit ïaid la ka jong, wat leit leh kiei kiei kaba i kumba ka dei, hynrei ka dei kaba bakla. Duwai ba U Blei mynta ka sngi un pynlong ïa phi ba phin sngewthuh ïa kane, ba U Jisu u la wan shane ka pyrthei, u la pynlong ïa ngi ki bym don shuh ka jingmad, kiba la dei ki bym long shuh, ba lyngba U Jisu ngi la kylla don biang ka taste, ka flavor kaba sngewtynnat. Phim tip ba ka jingim jong ngi ruh ynda ngi la mad ïa U Jisu ka dei ban long kumta. Kumno ba u Petros u la long ka flavor ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingeh, u Apostol Paul, baroh ki synran. Bad U Blei kwah ïa nga bad ïa phi mynta ka sngi ba ngin sngewthuh ïa kane ka ktien kaba ong, phi long ka mluh jong ka pyrthei. Bad u ong ïa kane ka ktien ha kato ka lynnong kaba 5, ngan shu pynkut da kata. U ong, phi long ka mluh ka pyrthei. Hynrei lada kata ka mluh ka la kylla blad, da ei yn pynbha pat ïa ka? Naduh kata ym donkam shuh ïa ka, hynrei tang ban bret noh shabar ban ïuh ïa ka hapoh ki kjat jong ki briew. Ka long kaei kaei kaba donkam tam ba phin sngewthuh ïa kata. Ngin ym duh noh ïa kata ka jingmad ha ka jingim jong ngi. Ngi don ka jingmad kaba khraw. To ngin im kumta kumba U Jisu u ong, phi long ka mluh ka pyrthei. Pyrkhat bha ïa kata. To ngin ïa duwai. Ko Trai, ha kane ka por nga ai lut sha me ka burom. Nga sngewnguh ïa me keiñ Trai, ba me pynlong ïa ngi ba ngin ïoh ïa kane ka jinghikai. Hooid ko Pa, nga khlem kren lut ïa kane baroh. Hynrei nga duwai ba lyngba kane ka jinghikai kan kyntiew biang ïa ka jingim jong kine ki briew sha kata ka jaka ba kin ïohi ba ki long kiba kordor. Kan pynlong ïa ki ruh ba kin tip ba ki dei ka jingïada ïa kiba bun. Bad kan pynlong ruh ïa ki ba kin tip ba ki dei kiba wanrah ïa ka jingbha bad ïa ka jingitynnad biang ha ka jingim jong ki briew lyngba ka jingim ka jong ki. Trai, nga da ngeit, A Blei, men pynlong ngi kum ka mluh kaba ïap noh ïa lade bad kaba pyndon ties ïa kiwei. Ba ngin ym pyrkhat eh tang ïa lade, hynrei ba ngin pyrkhat ruh na ka bynta kiwei. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi.